Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit baroh. Hangne nga kwah ban ïathuh ïa kawei ka jingïathuhkhana shaphang ka jingbuhteng. La ong ba shisien ha kawei ka por la don uwei u briew uba la ju don hapoh ka balang la kham slem. Hadien nangta um ju wan shuh sha jingïaseng, um ju pyndep shuh ïa ki kamram ba la ai ha u. U la im ka jingim kaba lyngkar, u la im ka jingim kaba pynsngewbha ïa ka jingim kaba kynja doh. La ong ba bunsien bunsien ki ju leit ban ïasyllok bad une u rangbah. Hynrei haba ki leit ïasyllok kumta ruh, u kren beiñ pynban ïa ki bad ïa ka balang ruh. U ong ban ïa phi ba leit jingïaseng, dang kham lah ma nga shibun bym ju leit jingïaseng. U ai shibun jait ki daw haba ki leit ïasyllok ïa u. Hynrei wat hapdeng ki jingshah kren beiñ ruh, bunsien ki ju leit ïasyllok bad ai mynsiem ïa u. Bad ha kawei ka por, katba ki dang leit ïasyllok kumta, u la shu ong ïa ki, ap ynda kut une u bnai, bad ha katai kawei pat ka taïew ngan sa wan noh. Namar ba phi la ju wan ïasyllok ïa nga ïa kajuh shi ïa kajuh. Kumta ki la ïa mih noh na kata ka ïing uta u rangbah. Hadien kata ha kawei pat ka sngi, ha shuwa ban kut uta u bnai ba u la buh, bad shuwa ban poi kata ka taïew, katba u dang mut ban leit jingleit, u la aksiden noh, namar ba ka kali kaba u shong ka la her speed palat bad u la ïap hashen. Um pat lah ban leit jingïaseng ne ban kylla kaba mut bad ban phai pat sha U Trai Jisu. U la duh lehnohei ïa ka jingpynim na la U Trai. Ki paralok ba ïeit baroh, kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long, ym don ba tip mano mano ruh ïa ka por ha kaba U Trai Jisu un wan sha kane ka pyrthei. Jin lada une u briew ruh u la tip lypa, un da la pynkhreh ha kata hi ka taïew ba ki leit ïasyllok ïa u. Hynrei namar ba um tip, u dang sngew sarong, u dang sngew khraw ha lade ba kat ma u te ym don shuh. Hynrei ka jingmut u briew ka ïapher shibun bad ka jingthmu ka jong U Blei. Ki paralok baroh, U Trai Jisu ruh u la dep ïathuh shai ba ma u ruh um tip ïa kata ka por ba un wan. Wat ki angel ha bneng ruh kim tip satia, hynrei dei tang U Blei hi uba tip ïa kata ka por. Kane ka jingïathuhkhana ka pynkynmaw ruh ïa ngi ki khun U Blei ba ngim dei ban ap ïa kaba lashai ne la shisngi, namar ngim tip aïu kan jia ha kaba shi khyllipmat. U nongrwai Shem Mynsiem u ong, ka jingbuhteng wat ai ïa phi kat shukor, ba phi phin sa ngeit ynda poi hi ka por. Wat ong ba ngan sa kylla ba mut pat hadien, ngan da leh shuwa ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa ka doh. Bad hadien ynda nga la dep lut baroh, ngan sa pdiang ïa U Trai Jisu, ngan sa leit jingïaseng, ngan sa shakri noh ïa U Blei. Em, kam lah ban long kumta. Namar U Trai Jisu u la kren shai ha ka ktien jong u ba ka jingwan jong u kan long kyndit kyndit kum u nongtuh, ha ka por ba phim mut, dei hangta un wan U Khun u briew. Kam pher kaei ngi long, kiba stad ne kiba bieit, kam pher la ngi long kiba duk ne ba riewspah, kam pher la ngi don ha kano kano ka kyrdan, kam pher la ngi bhabriew ne sniewbriew ruh. Hynrei ngin kynmaw ïa kane kawei, ba shisien ka sngi ngi hap ban ïeng ha khmat ka khet bishar U Blei. U Trai Jisu ruh u la kren shai lyngba u Paul ha ka shithi jong u sha ki nong Ephesos 5, ka lynnong ka dkhot kaba 16, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Ka pyrthei ba ngi im ka long ka bym thikna. Ka dei ïa nga bad ïa ngi ba ngin ïai pynkhreh. Ki dak ki shin ki pynpaw bad ki pyni ba kan ym slem shuh ka jingwan U Trai Jisu sha kane ka pyrthei. U Trai Jisu u la ïathuh ruh ha ka kitab Jingpynpaw 3 ka lynnong ka dkhot kaba 20, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang. To ngin ïai ap khmih lynti ïa ka jingwan arsien jong u Trai Jisu, la ka long ha kano kano ka por ruh, ngin long kiba la khreh lypa, khnang ba ngin ïoh bynta lem bad u ha kata ka jingrong noh. U Blei ka jingsuk un ïarap bad un kyrkhu ïa ngi, khnang ba ngin lah ban long kiba janai. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei pat.